Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kandidat sobangan batai kan itu beringan ya tu suana kalian juga di pak mau prokas ini di presiden jongka neka village defend primary committee nostan area kani kede kawai ka kanhun ka ba ngilade ban form ya kani hu ada ka kandai kajing ya kun kajing form jongi kani kade lagi yang di BDP kiba kat baka police department jongka nostan police outpost kadang pej ni yang form lang ni dan sispa outpost legislation na ka sispa outpost legislation live pondu legislation live punyo menta kila ya solang bani banyak terelang akam ban pendujat ya kajing sniu hapo jang kawas kasih years tingi na tre kam bahaya kani ka bani ko kalong ba hakapo ka lockdown ru ngi tre borba ba hadin ka lockdown ru ngi tre borba ba ban pendu ya kajing sniu hapo was kasih hills bat kumjuru nak cintre bah ka jongi ka BDP CNA harangkat jongki solar snong harangkat jongki sang sama snong ngi la yo ru ya ka award na po SP jongi ben mensua iba HG lang do te ginayok ka awat na i te ngi kubesibun na jong iro bat kumjuro ya ka police department ka ba kila juet lang bat ngi haka mit haka yong haka no ka por bangi ngi don kam kum ki VDP hapa west ka hills kim ju kentai ka bangi ngi fun da haka no ka por kam ju don bo ang makibo do ka por legi haka no ka por bangi ngi fun bat kim ju don ka no ka ba ki kentai ni ki lang mi bat ngi te kapoin ke bangi ngi wanang ni apo i DCP kalong bagi don ki benta katu kat ni ki bangi nak leng ka jongi ni so dot du mensim kawe ke de ka witness ke ban le chapo kot nama teng teng ni ki badon hani paro ni adon la ka jong ka witness ngi de yo kem kum tu ki pokso case ya ki drug na de yo kem ik bapania breu tengi ji witness man kapon ke teng teng we kemut ba ngi don hadu lai southly manga mar bayang ni adon jin khat li ki ba hab witness saput te teng kawai ka kes ka poi hadu ki khat teli ki jinglej hakut te ngi kta mensim nomor ba kam dan porshu yang i ban wat di belaru te ngi leken ya kane te nak leng jong i la ai yang i katu kane ka ba kin saya rapin na police pamen yang i kumno ban le kanang bangin la ban light ban lej ni spun sen ngi la pan la i ba kumno ngi lej tang sisin kawai ka kes tingin mak le karang biang ngi lepong kawai kes ngi lej san riu nyo crash putli te kakta yang ini tak kadau te nak leng jong iru insele ka bala bani batai ba yang i ba inla ban yarap yang i ban pelat yang i ban late witness bunsin tak ka jipua jong i kawai pat bangi kham sngo tonat kalong ba na kalian ka jong i pan ya ki uniform ban phong ki uniform ban phong na pa hapor bangi ni pen kam le duty te na kalian ka jong i ila a yang i ya ki insa a yang i ya ki west ki bangin phong kum ki VDP jong kisnong hapo west ka hills bat pom ka west ka hills nte kane kan de ka lenti ban aisha baro ki VDP hapo bahap hapo jong ka megalaya ya ki west ban phong khnang ba ka police department kan itu ba ngi de ki VDP bat ka police ban ha kawan duty ru kan ui ba ngi de ki VDP ngi telang tak kamsuk bar ka ba khamtnat kalong ba ya kene ka honrenium ka bangi yo man u benai mensua ngi yo lai spa tingka ha ka shi benai menta ila pen ki lai hajar tingka ha ka shi benai te ka ba ki VDP baro ki po me klia kila yo jing mentoy na kene ka honrenium ka ba lai hajar shi benai te mensua nadu ada shi pho hadu menta kabun babun kim yo shu te ngi le kan menne ba i DGP la ong yang i ba in saya kan ba in like no ekini ki barangsa tengi sokmen hi bai man leng jong iru idan kata kamen sim ban telang ban ni ro isokmen hi banak leng jong i ikwa hi ban ni ki VDP om tang po west kasih hills hare ha barok we ga jella ikwa bagi net telang kanang bangin la ban rat dong khong yak jing sniu hapo jong ka jella ga jong to ma lai dan di ka tinggal ini kam sih bakam kendrai di thang di mbang ni i ko deng di one delay drop tapi kaik baka ko dikit lale ko ni ki case se ki boni ki case ko dei to bakngiat kebangi nak ajak kendangi lale kalau kawai ka de ka kam rape case kebangi ngila yo ban ya trelang baka police department kaji penia bro pi kan ma honong stoin blak penia bro kan tuli kaji penia bro bat ni ne trelang ya to case bakham jor agri drugs arjak kendangi ne tu ya pi kaji tresitom ka jongi bangi mi thia ni mo dem shu habangi ya kun yu drugs baka jinga kun ka jinga long ba siso ba ki por bar hadu menta ki don ki kena ki bala kerni yu drugs hila kala ka pamut mana kalian ka jongi la kemi nong di drugs baki nong di drugs ni lem no ni ra ba jaki shaki hall ni counseling yaki
i counseling i khot de ki mi ki pa ki jong ki ngi ong hang tu bang yang ngi ka ngi kun ki jong pi bakin like no na ulu jinglin bas new te ka ansak ba mi nangi kalau bangi sukman ma kalau ba ki ba bun hina pon ostoi hi ki bala kla bamut bandi drugs ndai ga ba men pa pat de ki mi de gitu thamai ki badang susdan men tayu drugs tene ka jongi do hadu men tangan tu ya pi ginang kem drugs ginang yo kem hai ni gisni dang ta kita yo bala de ginang yo kem drugs tene ga leng ga jongi ne marba eng yo kem kendiat tang katu ka nek mengimla ban om ai media te henre na kaleng ga jongi ban hadu men ta ka men ba ginang kem yo drugs om tang yo drugs yakini ba di be anyi kiat ginang kem yakini ki ba ya klem akor si srok si dis mungkin ru ginang kem yakini ki ba le ikam new kam tam kam tu mentale la yet kam tu kam tim ti gitu ri nam ta jong kitu mangi ni kum ki VDP menta ina thu ye pi ni la long night duty la palat menta la arbnai menta ni the night duty but ki police department rekar rangkat ban pensuk ya ki pa ba kam tam e hakatu ka tim te la hanos ton menta hadu menta klong la kam duna ba hakatu ka tim nambangi VDP ni te sitom ha hadakan police department dan jengkram yang buat bompat bor jawab jangan berguna itu bagi ya keren lakukan itu sudah ini ada negosiasi mulai tanya to ha po wes ka sihel ka jongi ngin me kan chui ka bal aslam men shwa ki ba khandai spak na pho men shwa ta yim tip shu ndai ka ba ha ne ka kati ka jongi men ta kam don shu ka ne ka pa bhol ban ya bom snong ngim sa shu ni kum ki VDP ngi la ma ham ski snong baro ha ba pi yo kem yu unong tu unu ba pi ong ba udai uta ubri uba le kam sni ko snong ngim sa la pikwa ban bisyare u siem yo u shong yo u ba khotlang kini ki pa khotlang ya ki sodar snong khotlang ya ki menteri khotlang ya ki seng sama snong khotlang ya ki VDP ngin siem ya ki ngin hikai ya ki lai ki long kinong tu ngin hikai ba kinam dem su ban tu bat kham tam e kane kam tit pai ba le hadu menta hapo west hills ngim dan su menta nama bali ngim dan su ma ni kim VDP jong snong ngimsha dalil ngimsha nama bale ba kane ka bat hakri hak an ka pan ta ka ba jot ni kong ke jot be ha bakut bom pai ba yap presiden sekretari jang VDP data kataw nak lang jing sa syu menta hadu menta ladang yilap ku mikitu ba de mangi ni kong kibangi sim action ni VDP lada ki bom pai ba nama bale nama kapan jenjar yang ki VDP bah BD ba kani jong jupi mentan ban ling business dai isuku ka bah tu lom kai kata ka asuran ka DJ ka ai hatu kalong kan le ku no hatu kan pha no na ki video jong kina dan ki VDP gun hapan business be kata to katong gi kes kini kes ki ba kham te nak leng jong i menta kalong ba in saya kan ba nomor ba ki ong kum ni ka kes ba dai jong kini ki penia breu kini ki pokso kes kalong ba nak leng ka jong i le tang sisen nomor ba ka witness ngathai ba phir pitip ba kalong ba kim dak pedang than ni ka witness badan police department ki kham pedang ka to witness bali hakut te data kata kalong ba la ngi la ba ya kan ba hakut kumut ba tang sisen la job handai ka ba kham kalong betang kan ka drugs witness te kham hi hap le hi arsen la sen pola nam ta ka jing ba jong pa ba te ni nim salia ba ngene thu ye phi ka we kalong ba ni hawes ka sel ki VDP ni la sa berngem bun sin ba ba kinong le kam sne handai wat la sa berngem kat no kan ro ni kat na nang berngem kata nak semubang ban trekam nomor balai ba la ngim sa berngem nim la le ai de la ngi sa berngem pa ngi so thu ba kidon kinong sne te ngene thu ye phi unu ubriu lane ka no ka VDP ka ba sya berngem kata ka de ka VDP ka patre hande ki bom sya berngem te ki bom tre bat om tang kata ngene thu ye phi na ka leng ka jong VDP ru nang ne sakmat ngin tre sitom pan pen rat nang khong ya ka jisni wa po chang ko sa sales ba ka ba kwa ngi mene ngene ka ba di ba ka DGP ba kumjuru ba i sa vivek ba ka long ba dalong ngin form ne ka all me khalia VDP khnang ba ngin la ban rat nang khong ya baro ka jisni ngam om jet teng ya ba ki crime ki bahap hapo jong ka ba gengkam ban kem yin le be da ka all meklia VDP telang nakaliang jong i mene yang suthu ba i pedang ya kata tila ong mene ba kanon kalenti ban le ya kata tenga try hakini ki bai bangwan ngin sa form no ya kata all meklia VDP